UDP, HSPDP. Ïa ngi ki pat khot re ba ngi dei ki seng rilum, ma ki ong ngi dei tang ki seng ba don saw vote ki MLA. Kin ïatrei hapdeng ka UDP bad ka HSPDP. Hynrei ki mut ba u paidbah hangne ruh un dang bieit. U paidbah haduh mynta um pat ïohi ki MLA jong ka HSPDP ba kin ïeng rynsan lang bad ki nongïalam jong ka UDP na bynta u kyrtong jong ka RDA. Kim pat ïatylli tang hapdeng jong ki, ki mut ban shu pynbieit ïa u paidbah. Ko ki paidbah, hato ngin bieit? Ngi dei ban kylli shuwa ïa ki nongïalam jong ki RDA, balei ngim ju ïohi ki arngut ki MLA jong ka HSPDP ha ki rynsan ïalap election jong ka RDA? Ïa kylli shuwa ïa kata. Bad kumba ka long mynta ngan ong ïa phi. Ha kane ka election kaba mynta, balei ngi ong phi donkam ban stad, phi donkam ban sian ban bishar. Ha kane ka election kaba mynta, ka jingïaleh election ka dei tang ban pynrem ïa ka VPP. Kam pher la jop u RDA, u NPP un ong tang ban rem ka VPP. U RDA u ong kam pher la jop u NPP, tang ban rem ka VPP. U Congress un ong kam pher lada jop u NPP lane u RDA tang ban rem ka VPP. Balei ki tieng ïa ka VPP katne katne? Namar ngi la dep pynbna ba lada ka VPP ka synshar, kan peh ïa ka bamsap, kan peh ïa ka jingduk, kan peh ïa ka jingleh shiliang khmat. O i Deputy Chief Minister i ong lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ba nga bamsap, ngan hiar shuki. Ha ka jingshisha nga lei nga khlem kynnoh beit ïa u Deputy Chief Minister, u ong, nga ong ba ka jyllei ka bamsap ha jylla Meghalaya. Uba kynnoh u dei u Amit Shah ruh u ong ba ka MDA ka dei ka sorkar kaba bamsap tam. Te ngi ong ba ka jyllei ka bamsap, ngi khlem ong mano, namar ngim pat tohkit, ngim pat don ha ka bor. Hynrei ka ju long hi mo. Ba u nongtuh lada u ïohi u pulit u phet phet khlem tip ruh. U nongtuh sha u pulit leh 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 ba mra phai phai na ka lynti ba mut ban ïaid. Te kine ruh imat ki ïa phla la ka phla pop hi pynban te ni. Haba ngi ngim pat ong uta uba tuh, uta uba tuh, ngi ong ngin peh ïa ka bamsap. Ki ong pynban pynshisha. Nga te ngam kwah ong ei, nga shu ong ko paidbah. Ai lad ïa ngi ba ngin synshar, ngin khlieh lut ïa ka bamsap baroh ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngin ym ai lad ïa kito kiba la pynduk ïa ka ri ka jong ngi. Namar kata ka daw ngi leit sha u paidbah. Kine mynta ki la kulmar, ym don ei tang ïa u Prah ïa u Ardent khamtam. Ngam da sngewthuh ei namar ba nga sngew biang hi ba ki kyrwit ïa nga, ba ki brut ïa nga. Ki kynjat ïa nga na ka khawah, ki kynjat na ka lbong, ki tynruh na ka tymbuit, na ka krung, ngam sngew ei namar nga peit ine i kyrtong jong ngi ïaid mon beit jai. Thep kul beit jlang shi jlang. Oi, i kyrtong jong ngi te ïaid laitluid, ym donkam pyrkhat ei. Ki paidbah shi ïa khublei ti beit. Nang thep kul beit i jlang shi jlang. Kam lei, kam lei, kam lei. Ki lah ban ong ïa nga ba kumno kumno ruh nga ong kam lei. Namar u Bah Ardent um lah um pynsngew lane ngam don por ban sngap ïa kita ki jingkynthoh ki bym shong nongrim. Oi, dei ki Ardent ruh kai. Ha? Ki ong kumno ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei lane kine kiwei ki seng saiñ pyrthei. Ito i Ardent ni ruh kai. Ka ïalap, ka kren meeting, ka sei khot kot bah, ka batai na ka kot bah, ka hikai pat u paidbah ban bam pisa. Oh, ei, nga hikai nga ki paidbah ban bam pisa. Ngi lei nga wat ju leit pan pisa na ki candidate, ngi ruh ngim ju ai. Wat ju leit pan pisa ka por election. Hynrei nga ong kumne, lada don ba ai pisa ïa phi ha ka por election, da kynmaw ban ong khublei shibun, tangba ka vote ka ha u Prah mo. Kata kaba nga ong. Kam dei ba nga ong leit pan pisa. Namar nga tip ba ki paidbah jong ngi wei ba la jied da ïoh pisa ne la trei ka jingsngew. Han jied ino, ni nga trei ngam tip ha tu la don ba ai pisa nga te. U jok u rem ngam tip ni nga tip itu ei ba lait na ka pap. Ïa ngin lait na ka pap em. Lada phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, phin ym lait na ka pap, phi pynsem ïa ka pap. Kynmaw bha. Phi pynsem ïa ka pap. Lada hangne ha Mawkyrwat, ha Ïew Mawkyrwat, nga khot ïa uno uno u samla nga wan hangne heh kane 50,000, phin bom ïa itei ba die ice cream itei. U shim ka 50,000 u leit u bom beit, u la pynsem ïa ka pap bom briew. Lada u ïap lei uta, u la pynsem ïa ka pap pynïap briew. Ka pap ïa kaba ngi leh. Lada ngi thep, lada ngi jied ïa u briew uba ai pisa lane ka briew uba ai pisa, ngi pynïap ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, bad ngi pynduk, ngi pynswai ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi ko ki paidbah. Lada phi jied ïa u briew lane ka briew kaba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied, kynmaw phi shah thied. Bad haba phi shah thied phi jem daw shirta jingim ha ka longbriew manbriew.